Narumpayu nioskum, ka chananam daki badva, ka bril nyotark. Nakani ka daw nga ong ipi kani sensyar kadar hadu menta kamdere ka sensyar ba kade ka sensyar ki hias pa sto dir nak ta daw nga ong ipi ki kon ka brinyu tap pidi ban syai ba hadu bangin dai yo ka sensyar kadar ka bakut bat daw ba yo ba tungin skotu no menta namar kini ki baben menta yo prabar ko ki ben lai lai fujaj namar bari ki lati yang tat namar ka jingle bom hok ka jing peniat bakla bal ka jingle bakla jungki baro si kata em ngan ong ipi menta kan kerto kelaiki. Nah kani kada ko mut ki ben yo pra har kom. Namar belai ngan ong ki dei ublehi. Dei ublehi ubala sei. Ya kita ki rio. I ya kejat ben rio bat kita ki brio ki bakwa e ka hok bat ka jing sisa ngan ong ipi ki ben. Namar ka jing sniu hi ka isi e ka jing sisa. Ki brio ki bamlin ban let hok le syukur ki isi ya ubrio bakaran ben. Ki isi ya ubrio bakaran hok. Ki isi ya ubrio ubalik hok ki isi ya ubrio ubakran ya kajing sisa nang kata kadaw ngon ong ipi phimde ban sai lam bakla bat ngidi ban skothu man tanang ni sakman ba ka bor sensyar hi ngon ong ipi kelet cuai ka dustur kelet cuai ka balang tong ni kran chua ya ka bor sensyar si ar pai ba phin sapet hang ta kamut kita kinong le kam sniu bor khot ki dei tu nong bam sap ngan ong ipi ki bapan khenyi ka hok chung ki bari ki de ban sap pan sitom kim de ban chulat kum tu namar balei lada tu ubarit kamot phia bom snong ye sho tang har kom mong yele khnang ban pan du pan le ran te balei ya tu ubatu ubahe bahan balei phim junot ban pan le ran balei ulat ban sakem tamar ba udon pisa ha nang ta kadaw ngon ong ipi ngidi ban sngotu bha namar ba ka sensyar ka kadar hi lahang no ru lah snong athaw ru ta kamot ngidi ban kran lada ngi syale bom hok lada kino ki ba penyat wat ya ka kam snong kam thaw ru lada kam long ba khoi ba suba ngidi ban paw ngimde ban ailat namar bale ba yo ka jale ka jing sniu bat yo kawan ka jing sniu hasnong athaw ha it ahima dani ha ka jala bro ko we tina ka daw ngimde ban ailat ba ka jing sniu kan sensyar yangi ngidi ban isi e ka basniu nak ta daw ngon ipi ba nakapur sa kapur ba ngayekran don kipur ki balalet li ngabitar nak ta daw ngatim si ru namar ba ki brio jungi hangni kim syamlas ngothu babun sen hi ngisai lam bakla hakinong sensyar omdei re ba nginya dom nginya bitar prabarit namar belai lada yala dia undang duk yala dia upinang bela pinya ben prabarit kanut jengmut ayu bat lada piong ijri jaj ben rio bat pia bu syun bu sniu prarang ba te kumno pin yate kata kata ben rio na kani kata ngon ipi ibon ke banang de ban keren mo namar ba kumno tang sayu daw tak kamot banyo pen klem no i ni kata kadi dong jingman jung ki brio jungi kirang ba brio handai skeu le ran ban ongrang bieng kilong tik mungkin kai bat ka jinglong jingman ru ka jinglong arsap ru long kampalat nik ngaju ong borobor ban le ek badai bat ka basong hok nei kalong be ban tip yu ban tip no kong yu blai tikini ki brio hi borobor ki bathok syukur kim deri ki riu mane blai wan nge wat sai lam bakla ki brio ki ban tip ya ka hok bat ka jing sisang kalong be bangin tip yu blai lam bakla ki berit baria handrei ki tu ki besida handrei bat ki brio ki ba bet ki jingmut khat pinara ban thok namar balai piakran borobor kalong be tang halor jung ibor sensyar balai sasyun yu pra haduk ne mentamo babun hi gitu kinong yelam bah khmat hi badai jung kustur jung kebalang jung ki balang ba fer ki tieng that kantam kitu ki bakan riang kan namar ombaro ki long umta handrei ki donru ki ba deina ka dustur ki ba bet ki ba deina ki kunhun balang kristan ki ba bet ki ba deina ki society ba fer kamot ki ba bet handrei kambun hi kiriu kan riang na kata kata balik sa benyu pra handrei menta kumbalong ki pajba kilas nguthu syai bat balik ki kersian yu pra bat balik ba upra ujob da iet bat jing syania na kata kata namar baro si kata lapenun kam bakla yangi da ka bathit da katangka bat ki ken yangi kum ki marat ki mreng
kamut githit ya ka jabing jungi sngau thik bakal ta kalong renyang jungi kadon kasyong dor tang san spa kasyong dor tang siajar kasyong dor tang sipo wajar hatu kat kajing imbrio kamut kasyong dor san spa tengka siajar tengka sipo wajar tengka arpo wajar tengka pitrai kat kajing imbrio kamut kasyong dor tang kata na pi ai dakalak ru ngan ong ipi kajing im te kajing im kajing im te kajing im ngan ong ipi bun sien la sya penyam ki pradok prasnam ne o kaseu sorkar katalak kato kajing im phila ban yo biang ya kajing du bar kajing mong jung kitu ki badu ik ba i bathon hatu kala ban wan phai na kata kata ong ipi usok kaliang jung kajing mong am usakut ha kado nut ka mesim jungi na kani kata ong ipi na kapur sya kapur hialam bakla bat bun sien kajing yap jung ki mensim bolului jong kibriu ki basida hakani jala na ka jat benriu ku jungi em kapan perkhat yang abat kapan pang ni kamen ku jonga balei baki briu jungi tang ha balayo pisa teng long ki kret baki du no yo bo it bathon la jong ru andai tang balayo yak ta kam la ne balayo ta pisa ba ai ta sokar hatu ka jing em pim perkhat hatu pim yale ba uta ubayap kamut unyo yak bisyar ba hok Nah kan ka tau ngapan perkhat nga ngasngau sen babun gitu ki mensim ki balayap ndai kim sim layo kita bisyar bahok namar babun hi utrajala ubi tengka nah kan ka tau kapan pangnut kapan bitar namar dari bangi ya dak kalenti jong ka an nganong ipi hadu baki tu ki basya penken ka hok jong ki kin yo ya ka bisyar bahok kata kadeka ka banganga kwa ban pan so tho ipi bar khot ki kun bi trap na kani kata ngon ipi na kapur sa kapur balengi suyap namar ngi sai lam bakla ngide ban yo ya ka sensar bahok lada ula yap maknaru ngide ban yo sensar ka bahok kat kum ka jing bisar jong ka an hang ne perthai bat kat kum ka jing bisar ka bahok ba ublei trekan rat hi un pan sitom ye kitu kinong le kam snio na kani kata tika anya perthai ngan ong ipi baru khot kinong penya ki briu ki bachong ki babat an ngan ong ipi kide ki briu jung ublei hanrei kito ki briu ki babe an wat lada ki don makna ka an kito kim de ki briu jung ublei